Ki nongkamai kari taxi kiba hapoh ka shatri jong ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association Centre mynta ka sngi ki la khang ïa ki kali ban kamai ha Khyndai Lad halor ka jingshah shoh beiñ ïa ki Khasi ha Khyndai Lad ha ki bar jylla. Kane ka jingjia shah shoh ïa kine ki samla Khasi kaba dei hynnin ka sngi ka 18 tarik u Jymmang ha ka por kumba 10 shiteng eiei mynmiet ha ka jingïakren bad ki samla kiba ïadon lang ha kane ka por ba shah shoh ki la ïathuh ba ym shym don ka daw hynrei kine ki bar jylla ki la wan shoh beit ïa ki bad arngut ki la mynsaw. Bad na ka liang u GS ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association u Bah Elvis Kharbani u la ong ba naduh mynta ka sngi ki bar jylla ngim shah ba kin kamai. U la ong ruh ba wat la ki magistrate ki la kyrpad ba kin sngewbha ban ym khang ïa ka kamai namar la jan dei ka por ïoh result hynrei ka seng kam shym la khang ha baroh hynrei tang ha Khyndai Lad ba kim shah ba kin kamai. Keiñ ko ki don, ko ki don. Bad ki la ne man ithuh dur kita ki don. Em, ithuh, em, ithuh ada ba. Nga te nga wan kamai be. Wan dung, wan ne dien. Wan dung ne dien, sia. Kuma, ba dei jaka daw, ïa, tip don daw don ïa ra. Wan trek nget sadem em to kan. Tang tu ite ki hadien te ban dang ni san ngut kumta hi ki don. Kumta hi su ïa kumta tang tu ki la. Tan ni sai de. San ju sai, ju so e ki wi de. Em ka nung, ka daw, ka tip daw. Ka daw, ka ngut ki wan ba. Ka ngut ki wan. Ka ngut ki wan. Ki wan, briew ngut e. Briew ngut. Neng ka thai ki wan. Am kitu ki la don lypa hangne. Wat ba wan ngi ki la don lypa hangne. Ki la ïoh kita hangne. Ki dei ki nang kamai hi tang la ar bentuk. Ki la kamai tang damit tu. Ki dei ki kamai tu kan. Am kita ki dei ba kamai taxi kita ruh. Hangne ta ha por ba ïeng mynnin ta ka don ka taxi kan mat mat ni. Tang ba ha por ba ayu na ayu. Shoh untuk ka taxi ka la kan mat. Kum dei ta ki briew phim ithuh dur khmat. Am, don ba ithuh khmat shuh. Kumut kita ki briew kim dei ba kamai taxi hangne PB. Oh, kim dei ba kamai man. Ki dei ki Kharsda kita ba? Oh, ki Kharsda. Saw ngut ki, oh, ki dei saw ngut, saw ngut Punjabi, dei wei Bihari. Ki pyndonkam da ka tiar ina. Jingshoh te la pyndonkam da ka tiar, ki pyndonkam da ka tiar. Katno ngut ba mynsaw? Mynsaw don arngut. Arngut ba mynsaw. Te ka jingdawa ka pisa ba kum ka nang si ba ka alat ka shah ni. Te kane ka nga dawa ban kem bi. Kem bi. Te haduh mynta pat kem pat ïa ka bor. Pat dok jing. Am man ka por kumne ka jia shi ka jia te ka long da ka sah kane ni la sah long la sah ne ben palat kane. Ki nangno nangno ki wan ki le samaj ne da ka sah chok. Ki briew ba nabar wan shu ïa driver Khasi lane shu ïa driver shu ïa no ïa no ki ba wan nabar shu wan. Kumno khlem daw ho lei ki ju shoh ynda. Khlem daw. Ba dei ba ki knieh passenger ei ne. Em dei. Dei tang na ka daw hi ba buh kali na dei tu. Ngi ïa une ngi wan, ngi wan ïa kren. Tu kin tu shai u kren ïa kitu. Shoh ïa ta wei. Ka sa poi kan kata kin shoh. Kong ta kren ta ban sa kren tu sa shoh ni. Sa bok na pai ni sa sa bok. Kata ka por ba shah shoh ym don re ba ïa wan ïarap ne. Ha kata ka por long emergency kumno ban ïarap long tak kumno. Kita ruh ki shoh, ki shoh. Kumto i ki la ïa kren. Katno baje eh? Baje kumto shiteng eh. Mynmiet.